arngut ki khynnah ha ka step jong ka 29 tarik u Lber 2024, ba la tip kyrteng kum u Banphiralang Thongni bad u Synsharlang Thongni, kiba na ka shnong Kensohsan, South West Khasi Hills District, ka la ïoh ban pyllait im ïa kawei ka sim, bad ïa kane ka sim la aiti noh ha ka tnat Wildlife, kaba dei ka tnat kaba peit ïa ki mrad, ha ryngkat ka jingïadon lang u Vice President jong ka seng samla Mawkyrwat, u samla Skembor Nongrum. Katkum ka jingithuh jong kitei ki heprit, ki la ong ba ki la lap ïa kane ka sim ha ka por ba ki dang leit mareh step, bad ha ka jaka ka dei hajan ka office forest ha Mawkyrwat, ha kaba ki kynhun ksew ki la beh thong ïa ka ban bam doh. Hynrei ha ka jingkloi noh jong ki ban kem noh ïa katei ka sim, ka sim ka la lait im, bad kane ka sim ka don ka jingmynsaw noh ha ka thapniang. Katkum ka jingithuh jong ka tnat Wildlife, ki ong ba kine ki jait sim dkoh saw ki dei ki sim kiba la sdang ban duh jait ha kine ki jaka ki jong ngi. Kumta ka tnat Wildlife ka la kyrpad ïa ki nongshong shnong bapher bapher ba lada ki lap ïa kum kine ki jait sim, kin sngewbha ban pyllait im, bad ym dei ban pynthut ne ban pynïap, lane lada lap ba ki mynsaw ne dei ban aiti noh sha ka Wildlife ban ïoh ïa ka jingsumar. Di mareh step sa di kan ti aya sa chong. Ha ti ha kin jang en ti jaka chong sentai. Ti si chong kem ni kem lut sitar teluk kem. Lut sitar sa teluk. Te nyngkong phi lap ka en no ne? En ti jan step man en phlang. Ti jaka man chong sentai ni. Oh. Ti ksew, ti sa beh dan nga ti ksew sa di tum dan ni si sitar chim dan. Ki beh ngan ti ksew ngut sa kynhur nga ti ksew. Ta. Sa chim dan ju si dan si sitar. Ta salia ba phi sa bam re phi en mynsiem aya phi sa bam re phi la chok na ne sim. Si sim na bam. Re. Nga lam ne lam ta i paralok ni mani lum. Ta i paralok ni kan re. Ta phi lap ka la jahai jahai ri kin ki thapniang ki aya ki. Ki jat ta jahai ti thapniang ti aya. Thapniang ni nga khat. Ki chah re ki bat te ti re thapniang. Te bu phi ong jisynei ha, ji samrei samrei te ka long nan phi la pyllait im. Te phi kan ba ka dei ka. La pun. Sngewbha hadien mynmiet kine ki khynnah sahlang lada marngat. Hadien ma ki la pyntip ba ngi ïoh ka dkhot. Te nga la wan pyrshang ban peit. Nga wan pyrshang ban peit ban ktah, nga la bah kawei ka thapniang na kamon na ka khlakhein. Te nga la ong ïa kine ki khynnah ba sngewbha ïa kine wat nym bam nym pynïap, ngin aiti ïa Wildlife. Te nga pyrshang ban phone Wildlife mynnin, u ong ba sa wan shim ta 10 baje. Te nga sngewkmen ba kine ki khynnah ki don ka mynsiem, ka mynsiem nga tip lem. Namar kine ki dei kita ki jait sim, nga lah ban ong ba ka sdang ban duh jait hangne jaka jong ngi. Namar ka jingsiat jong ki briew, ka jingbym duna ki khlaw, ki duna ki khynnah ki don ka mynsiem kaba shlur, ki khynnah ki kem ïa kane, ym ban leh kumno ban lait im. Namar ha por ba ïathuh ïa nga mynnin ki ong ba ki don lai ki ksew ki ksew ki mut bam pynïap, te kine ki beh ki ksew ki shim. Te hadien mynmiet pat, ki ïathuh ïa nga ong ïa leh ïa u. Ïa me kem jakoit ong lai, ban ïa u jakoit ong ban ai ïa dkhot ong ban peit, hadien mynta nga ong. Ngi sngew kumno da aiti na Wildlife ïong, ngi sngew biang. Te nga ai ka jingïaroh ïa ki khynnah ba da ka jingsngewlem nangne, ki dei ka don ka mynsiem ban pynneh pynsah ïa ki mrad. Khamtam kane ka jingsngewlem ka jingduh jait. Te mynmiet nga pyrshang ban phone Wildlife, u wan wan sa wan shim 10 baje 10 shiteng. Te nga ai ka jingïaroh ïa ki khynnah bad ka por nga kyrpad ïa baroh ki briew ba sngewbha sangeh ka siat ïa ki sim ban pynïap ki mrad. Kin don ka mynsiem kum ki khynnah. Kine ki khynnah ki long ka nuksa ïa baroh. Ba ngin don ka mynsiem ban ym pynïap ba thaw jingthaw ba U Blei u la thaw. Khamtam ïa ki jingthaw kine ki jait sim kiba sdang duh jait. Kata. Te nga ai khublei ïa Bah Bah nyngkong u la pyllait im ïa kane ka sim ba ngi shane ngi ïa khot ka dkhot. Te mynnyngkong ïa kane ka sim ngi la leit shim longte na shnong Jan Mawthong Mawjyrsim. Te ngi la wan buh shane sha office. Te hadien nangtu ka lait biang, Te don bok ba ine i bah bah i lap, i la rescue ma i, la shim noh ma i. Te nga shu kyntu ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ lane kino kino ki shnong ba sngewbha lada ki lap ïa kino kino ki kynja mrad lane ki long ki mrad ba par lane ki ba her, sngewbha ngin ym ïa pynïap ïa ki, hynrei ngin ïa leh ban pyllait im ïa ki. Lada ngi ithuh ba ki dang biang, ba ki dang lah ban her kum ki sim, ngin pyllait noh hangtu hi. Hynrei lada ngi ithuh ba kim long shuh, te ngi hap pyntip sha ka Wildlife. Te sa kawei ruh ka kum kine ki jait sim mo shane ka jaka jong ngi ki la duna palat. Kine namar ba ki, ka jingduna lehse ka lah ban long na ka jingduna ka bam. Na jingduna palat ka bam te mat ki la nang jah nang jah noh, lehse ki lah ban phet noh sha kiwei ki jaka. Lane ngim lah ban ong ba ïoh lehse ki la nang duna na ka jingïap ruh. Ïa kata ngi ngim lah ban tip. Te hynrei nga shu kyntu ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ, lada ngi long kumno kumno ruh, ngin ïa pyrshang hi ban pyllait im ïa ki mrad, la ki long ki mrad ba par lane ki ba her. Kata hi. Te ha kum kine ki jait case ki ju don mynta ne hapoh South West ne hapoh Mawkyrwat? Ban ong ïa mynshuwa ka ju shait don hi ka ba ki ai long kynja award. Hynrei mynta naduh ba ki briew ki shim kabu pynban ïa kane, lada ngi ai ka award ki shim kabu pynban ba ki da leit kem khnang ïa ki mrad lane ki sim. Te ki phone sha ki Wildlife. Te kane ka pynshem jingeh ha ïa ka Wildlife. Te lada ngi kylli kumno kumno ruh, ki bun ki daw ba ki ai. Hynrei mynta pat ka Wildlife mynta ka pyrkhing bha. Lada ki lap kino kino ki ba kem ïa kitu ki mrad, lada khlem ka jubab kaba biang, mut ki lah ban shah teh. Ki lah ban shah fine, ban shah teh. Kata kam duna ïa ka 3 snem ban shah set patok. Na ka liang jong ngi, na ka office ki haba ngi kren, lada ngi lap ba kum kine ki briew, lane ki kino kino ngin shu ong beit ki briew mo, kiba ngi lap markhmat ba ki leh da kaba shai, ngin ong kumta, da kaba shai, ba ngi sngewthuh ba ki khlem dei ba ki pynjot lane ki leh da kano kano ka kam, hynrei ki shu shim beit ïa kaba ki lap ba kam long shuh, te ki pyntip. Te ïa kine te ka don da kawei ka long, nong wa kin khot ha ka por ba don ka Wildlife Week, te hangto te ngi ruh ki na liang jong ngi ki staff ngim da tip bha, lei ki kham tip bha kitu ki officer ngi.